This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. No ILP, no rest. Kadi ke Jingpyrta ke basawa jam baha ke Jylla Meghalaya ki port baka Jylla kamtam kari khasi jantia ke dan ke Jingma bakan syak telep no ki minder sisngi. La banong ke Jingpyrta no ILP, no rest. Kadi ke bala rimba pok ke Jylla Meghalaya. Baka ni ke Jingpyrta ke jupin Kyrwoh iki Shnong ki tau ke bangi jusaki bandan ki jingyaki. Kum ke pakang Shnong bat kiwe ki jat yaki. Hato baka sarkar Jylla kahaban khot yakren na kapor yaki nong dawa bat ki nong yaki ka jingbamla banyo ILP ke Jylla ka dei namar ki sarkar Jylla ki barim ki juai ki daw ki babon bat ban bujli ya ka ILP ru takiwei pat ki kenjaan ha ka sarkar umukul sangma ku menteri rangba lawan ra da ka Meghalaya Resident Safety and Security Act MRSSA arjar kan rio bandon ni ki entry but exit point bat kiwei ki lat ban yada na ka jingrung kerthep ki mender Henry kani ke jingdon ke MRSSA kamsim la penhun ni ki babon balang de ki sedang snem jong ke jing sensyar ke sarkar MDA 1 Hapoh ke jing yalam ukondrat ki sangma ku menteri rangba la ban yo I ba ke jing ki dawa ILP Hapoh ke Jylla kala ke Biang na ke ba Shongthait ne ka tin nong wei ke bangin ong res kani ke jing dawa kala nang yo bor pat hadien ba ke lok sabha kala menjur ya ke citizenship amendment bill ke bala dep ban kala anye menta hakapor ba wan ra kani ke bill husnam arjar kat khandai la ban yo sngo ya ke jing persha ke bajur na ki pajba ka than chete lamingi namar ba kishim kani ke bill katmu ban ai ya ke jinglong nong India ki bomde ki muslim na Pakistan Afghanistan bat Bangladesh ka jingdawa ban pentrikam ya ka ILP kala nang sawa jam hakaba ki sang balang ki kenhon ba pher ki la yemi shasurok hado ban pelong sendon ya ka sarkar MDA 1 ban wanra da ka resolution haka yeng darbar thawain ka Jylla haka khat khandai tarik jong banai no pra arjar khat khandai haka por ka bauba medba lingdo ulong kumu lampang bad uttata gatharoi kumu lat ka Jylla. Let me put the question before the House. The question is that those who are for the government resolution say aye. Those who are against say no. The ayes have it, the ayes have it. The motion is carried and the government resolution is adopted and approved. Hoi mla banlen ka sarkar Jylla ru halor kani kamat ka jush Shongthait na kapor henre deitat habadon ki babu jingkeli bat kumju ki jingdawa pakapin pau baka julet ban yakren man pensngoi ka sarkar India halor ka jingdon kam ya ka ILP ka wei ka election chikiyeng darbar thawan ka ladap panlong pat sansnem la lej hado menta ampadyo jingtep lagani ka jingdawa no ILP no res kanlong ka bajob ne em haka jingmi jong ka jingja ka badang shidap panja shen lala ban sakhi Biang baka jingrung jingmi ki bar Jylla shikani ka Jylla ka sukpha namar baki bria ki badan ni ka jingtmu ban le kamsnieu ki jiet ru ya ka Jylla Meghalaya kum ka jaka ban pendep kum kini ki kamsnieu par kani ka dei halor ka jingja syak penyap Raja Raghuvanshi na Indore Madhya Pradesh ka kurim jong u ka Sonam Raghuvanshi ka jingkeli ka pami minta ka long Hato ka Jingpyrta no ILP no rest kan Kyndit Biang na em na ka ba Shongthait Hapoh ka Jylla Habathin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi the office jong commissionariat of food safety Shillong Meghalaya